Kini All India Radio Shillong ka khubor ban pulit ibadahon ramde. Kimat bakong san jong ka khubor menta ka stem. Usnam arhajar khat khanda ulong usnam jong ki babon ki jingjab ka India ka United Nations ong unong ni khmat bapura ka India o Syed Akbaruddin. Katanat sipai kari kalong ka babit babyang habapai sa kajingedai ki jaka khapot kari ong umuntri katanat yadari Rajnath Singh. Bat pau kerteng unong ilek kai cricket kari India u Virat Kohli na pedeng kisan ngot kinong ilek kai haka Wisden Cricketers of the Decade. Kikubor babanya. Unong mikmat bapura ka India sa ka United Nations u Syed Akbaruddin ula ong bag usnam arajar khat kandai ulong usnam jong kibabun ki jingjab ka India ka United Nations. Ula ong ba kadai ka jingyakun jong ka persya iki kamle no kajingkala kasun beneng lani kijingminat jongka habapai shkaroi kapar kabane. U Akbaruddin ula ong baan kenmau yu usnam arajar khat kendai kum kajingkala habapai shakajingyakun ka India persya iki kamle no bat kajingyakun jongka ban penshitam ya kito ki bajudan keti hakaban tombor bat hiathma ya kari. Hakaliang kajingkala kasun beneng u Akbaruddin ula ong ba kajingple ka Gandhi Solar Park basan pau kilowatt da umentri rang badu kari Narendra Modi kalong kawai na kisin jam ka bakrao na kaliang ka India haka UN. Ka United Nations kalapan let jingmon ya ka jingsenyang jong ka India haka bayadei ban poi siya ka thong jong ka roy ka par ka bane. Ki program jong ka kum ka Swachh Bharat Abhiyan bat ka adhar ka baplilenti na kabenta ban kentum na kabenta ki billion ngut ki nong song jong ka hilong ki balayo jingyaro sikat dei na ki kenhuon baper kari ka perthai. Menteri katanat ki kampo iyeng kari u Amit Shah ula kenno bai kiseng ki badan hakaliang persya ki lapen smutu baklai ki patba halor ka an Citizenship Amendment Act. Ula kenno persya ikaseng Kongres bat ula ong bakadei ban kit kli halor ka jingaki badang suggestion hakanong ba Delhi. Usha ula keren ya kani kapor ka jingbu mau nongrim na kabenta karai kapar hakatan East Delhi. Hakakar Duma. Utai menteri ula ongro ba menteri rang ba do kari ula wenglot ikijing jong ki khatlai tali ki benta bayadei bat kaan bat ai ka jinglong trai ki sau phau lak ngut ki bril ki basa ki jaka ki bompat biang ki kot kisla ha Delhi. Ula ongro badai kani ka sarkar bamenta ka basdang ka jingweng bat ka jing ayeng aisem ye ki basa ha ki jaka ki basusa shipor. Usha ula ongro ba ansa shna ye ki surok yat bicycle hanong ba Delhi bat banpen bha bat internet ya kawa Yamuna. Menteri katanat yadari Rajnath Singh ula penti kenai kari ba tanat sipai kalong ka babit babyang habapai sya kajingyadai ki jaka khaput kari. Habakren bat kinong thok khubor hadin jong kawai na ki program ka belalong han New Delhi habakalli halor ka jingpen ken jong ka Pakistan ya ka jingpen sangi shipor ya ka jingyakun using ula ong ba katanat sipai kalashim ya barok kisin jam bante lakam ya ka te ka benta. Hashwa na kaliang umenteri ula ay ki khusnam Raksha Mantri for Excellence arajar khat khandai. Ya ki khusnam la ay ya ki pratali ki kerdan bakantup ya ka jingpen bha ka bayadei bat ka jing trekam ka cantonment board bat ka jing khmi bnya ya ki jaka pet ya ki khenna badan jingduna ki dukhat men. Ka National Investigation Agency hanin kasingi kalalet ban khenrai ka ying sa jong uwei na kinong yalam bat unong wat RTI u Akhil Gogoi ha Guwahati. Kumban syukudaw hangni kani katanat haswa kala kemru ya ugogoi menha uni ubnai. Unong lum khubor jong ka All India Radio kat kum ka jinglum jingtip na kitelong khubor babnya ugogoi ubadei balalat na along hakasngi thoding lapen ngat ya uhapo ki kendon baper jong ka Indian Penal Code and Stringent Unlawful Activities Prevention Act. Utoy unong yalam ubajuya dan benta hakad ban ay jingmon yakikan hon nong rap baper ula syakem hakapor baka asam kalasaki kijingaki haki babun ki jaka ban persya ka Citizenship Amendment Act. Kani ka khubor kawan chapi na ka All India Radio Shillong. The National Payments Corporation of India NPCI hanin kasingi kala ong bakinong nya kali kila bansir ya ki FASTag lingba kanu ka Bhim UPI na ki mobile app. Ka FASTag lingba ka National Electronic Toll Collection NETC kala penlong tikna bahap bansir ka bay kerdap hapo kari na do kakatsan tarik menta ubanay. Ka NCPI hakakarwa kubor kala ong ba ka jingsir lingba ka Bhim UPI kan ailat ya ki kalikit
Bansiyo ki fastak hakapor bayat kenang banlat na kajingyeng lan ki kerdop lumpisa. Ka NETC fastak kalong kabasuk ban pendankam ki reloadable tag ki balapendat ki yet kali kabayarap hakaban khati ka jingsi kerdop na ki prepaid ni ki saving account balapen yaso ya bat ki katba ka kali kadang yat. Kani kadai ke program ka penwan dor ban khmi ya ki rukam siyo. Ka India ringkat bat ki katu kat ni kiri kila sakhi ka jingbam hendro kesngi ka batang hendiat henin kesdam. Kani kadi ka jingbam hendro ka bajuja ka por ba ubana iwan ka hapdeng kesngi ha ka wai kalyang ka ba i nopat ya ka jingsha ba sharut jong kesngi ban penwan dur ha ka rukam jong ka karuyang ding. Kati ka jingbam hendro kalane kumba ar kanta lai pukandai minit. Kani ru kadi ka jingbam hendro ka bakhatdu ha kini ki shipos nam. Unang ilek kai kriket Virat Kohli ulong uway na peneng kisangot kinong ilek kai ubalapau kerteng haka Wisden Cricketers of the Decade. Kohli unsyakan top lang bat unang tiet ka Australia u Steve Smith, kinong ilek kai na ka South Africa u Dale Steyn bat u AB de Villiers. Kanong ilek kai kriket ka Australia ka Ellis Perry kandai ka kantai Marway ka Bandrung haka te ka top kerteng. Reverend Father Alphonse Malnyang ulaklat no men hakasingi balang haka yingsa jong hamalki Shillong. Ya ka jingle nyam bakhat du an sepenlong Don Bosco Technical School menta kasingi haka porsi baje bat hadin an sepenbut pat sa ka jingle antep sha kalum jingtep ka balang Catholic lat umkha. Nakaliang ka Celestine Province ka nong ba Shillong lapen pawi ka jing snolem halo ka jingklat no Reverend Father Alphonse Malnyang. Hasyaban penkut ya kubor sasisian kimat bakongsan. Usnam arajar khat khandai ulong usnam jongki babun ki jingjob ka India ka United Nations ang unong mi khmat bapura ka India Syed Akbaruddin. Katnat sipai kari kalong ka babit babiang habapai sya ka jingyadai ki jaka khaput kari ang menteri katnat yadari Rajnath Singh bat pau kerteng unong ilek kai cricket kari India of Virat Kohli na pring kisangot kinong ilek kai ka Wisden Cricketers of the Decade. Katong ilapoy siya kabakot jong kakubor kabawan siya pi na ka All India Radio Shillong mentang inyaso ano pat kadalhi station na kabanta ki bay pat ki kubor.